nakalian jongi ka isi nila kren bangin pengkiu no tulok jongi casual namar ba kumot latip mentai ke juk menta ni ha banyak kat kum ka minimum wages di nakalian jong ka sarkar de ka department ru nakapor kala panjing syai naka office ko jongi hakabi de kini ki casual workers ko jongi ni dan du under ko anut menta ki casual workers dan na pedeng jongi ki bayo tulok tang 3,000 dan ki bayo tang 9,000 pat kum ta terter ti menin nakalian jong ka isi ki jongi laslam ha nilai keren halor kani di hakalian haka jimpe ki jonga watla ka council menta kadang pedeng ke JA hakabi de pat ka financial position ko jongka andai halor kani ki JA aru ni smudai pada kum ka isi pada bangim dai menpendu bah yakini dinong tri casual ki jongi tingi lai rai menin nakalian jong ka isi borok kowe bangin ya examine yakini ka matter bangin ai nila IT sya EM in charge of finance ba in work out dan ba in streamline kiliat hakabi de casual workers makidan ki casual workers jongi ki blatri palat sportsmen kidan ki blatri hasnem kidan sansnem kidan ki blatri sausnem kidan bang preciousnem kidan ti halor ka jing ka experience ka baki kidan lingba ki snem ki baki ki latri ni lai kren menin bangi ye tengkiu ya tulok jongki hadu spo baja marwai hol tam numlong atpar bat minimum wages tam redangi pek pada ya ka financial position bujuni ke district council apring ki GA kini kendo masudai pada ba ka EC members menin baro dakawai kasur yang ba kala dai ka poring bangin tengkiu ya ka tulok ke jongki ti nganga ai kublei ki para EC member bujuni namar ba kami kadai kawin ni senjam ke bakong san ha kapide bat kami ka meeting ka baniation menim ka isi te ko mangal ong menne hoi ni song thu ka jing ka jungi ha kapide bat ka plating ka handai padeng jung kata ka jing ru ni labu ni kini casual workers hak mat da ka bopet ya ka welfare ka jongki da bopet ya ka kontre ka jongki na madon bopet jongki ki ba don shisha rasap ba kentre ya ki kam ki bopet ki bangila benchet halo jongki di nasukmen ban yithuru ba kum nakalian jong isi kala approve ba ning pengkiu no ya katulok jong ki casual workers kani gari tam tajim sedang let's say the share dengan don ha financial position ka kham khlan nin nang work out shushu kum no bangin ya nin la pengkiu shushu ya katulok ko jong ki ka banlong marengkat nani kat kum gajing dawa nani kat kum gajing kwa jong ka minimum wages jong ka sarkar kumbalong mentar la kata kajing pengkiu hadu kan kan kata pada plating ka kat no kan de ka pisah ban pengkiu mentar nang tak casual Di kumang ong ipi mene nila era solong sar ba nakasan hajar ngin pengkiu sa kashipo hajar. Di hoi kandon gajing kata dan kandon gajing kata ya ka plating ka jongi. Di mene na por bengi kren po ka isi meeting nila betha ya IM in charge of finance ba in work out ni kita bar hoi di ngasayo ki po akin kindiat si nama karai dan dekan menin ke bangin ngin pengkiu ka kashipo hajar ya ki casual staff di baru ka jingkhen ke jingdia nila IT sya EM in charge of finance in one rai ka report sya ka isi hakan la tayo ila si te ila pendak ya kata report te ngasla pen sya shu kham bahai pi kalau ke jingkeli ka nulak kan long bro bat kat lu kan bangkhian ya kata ka plating ka jo ka district council